Ko para bangij bi je nga kenyal de ubadon bok ba bangayo alat banlej ay seminar shakishnong ba per ki parish ba per badru ki institution ki ba per but hakine gi jinglej jing ay program na seminar jonga ngaya kendu ikiseng gi ba per kum kiseng long pa kiseng long kmi kiseng samla bat kiwe But bunsin ha ka program ka ba nga ai nga smotenat ba ban ngap ya ka jinyai lenti jong kiwe ki paranong yishim benta. But lengba kata ka jinya kren jong ki kalompat ka nuksa ya kiwe ki baydon lang ha ka program. Shisin ha ka way ka seminar jong ki long pa hapo umulong parish ha ki tugis nem shua ka corona Hagapor ba ngakot don em ki bakwa banyatu shapang kaying kasem jongki bat kumno maki ne mapi kum ulong pa pile ba kaying kasem jongpi ka suk kasain kadap da kajing kemen te da kajing kemen weu rangba wan shakmat uyatu ba uladep arke kajing dap san posnem jong kajing yato kurim jongki But hakita kisan posnem uneu long pa wong ule lightly ki ba penklan ya ka jinya dei jong ki shikurim shilok badru ya ka jinya ye hayeng asem but kita ki lightly ki ba wong ki long kum ki mau bersiu jong ka jinyir hem jong ka ding ka jing ye hayeng asem jong ki kita ki lightly ka beneng kong wong kadai kajing kenkor iwe uong ngi ai por mar keliang ngi ya keren ngi ya peliu jumut ngi ya ngap kajing ai por iwe long ka bokordor ba uong bat ka baar kadai ban nom buri iwe wat buri la kadai kajing so bahan kajing so si pentip But ya share ya kijing ye jing shitom ya peliu jing mut lang kata kalong ke bakong sang uong but kat kum ke jing ong jung u kabalai kade gane but kane kam kordor shu ke kata uong ka jing ya ngap wat ada don kentin ban keren ngap bat sutu ya kedur kemat ngap ya ke body language habang ngap iwe don kejinya song tu bar kejinya I kan klain shushu ngasut nat bahai ini kejing ai jing mut jung u bat habang ngi pej ba ha kejing yem jong Joseph bokoi mentakas ngi kede ngi purom jung u hikai ngi ye kitei lai teli ken kor ba ya kejing ye dei jung u bat kamaria baru jisu ukun jung u kunting kun junggo namar kata kadau wat lau lap baka maria kal armet penban umtat namar ukin kor ya kalong renyang jongka hatu men parabi ngi kin kor iwe hatu ngi kin kor ya la gajinya dei bashi tengah shikun bat kampam hakane ke porlen hatu ngi kin kor ya gajinya dei jungi bat uplei Haduk kat no ngi ai ialah kepor bad ublei. Haduk kat no ngi kengkor ya kecing I jungu. Kene kedai kebangin haban puson. Kabaar u Joseph bukui umburi naka Maria. U ya tulut nadong shadong. Kijing leit se Bethlehem kijing pet na Bethlehem se Nazareth bat kumta kiwe kijing uya tu lut ya ka tengah jungu kumta ken don kijing ya per jumut tap deng jungki hato ka jinya dei jongi kum jing sistem hato ngilong kibaya tu lut ne don ne ke bangi buri pi kan mau na hakwe ni kijing kren jonga hakini kijing tong jungi kini kisau pusungi ngaya tu ya katu kijing ja shapang uwe ulong ba u bashimram nabang banle business
penban kasut kadang he dang he hadu bo ulak kuslai umla penpoi bahasa kecintrei sa kendiat ulak mudsya be kam na kata kecintrei jungu namar ba umla ban penle jumot bat haba ulak jan syabe nak ta kam umut ban pasi lade anda ngala keli uong umdon batip wat kalok jung uru kim kam tip ki kun jung u kim tip bat abang ong yu balai pibori ki le yetu nda u yetu umburi shu yalah kalok bade laki kun bade ki bayi ngasem jung u tang apo asyang por kila siulut ya kata karam bat ya kasut ru abang atau kejini dai jung pi bat laut tengah nek tengah doni e ba pibori doni e bu lok na kalok jong pi kim tip ya ka ba ma pi le nyuma ong ye kene rada pi buri iwe na iwe ya ka jing le jing kam jong pi ka por kan poi ba pin ya pa ya pra namar pim long u ne ka briu ba shisur shidur ha ka jing ya dei jong pi hey hatu doni e ba pi buri akmat uplay don ne em ki pop ba wat la pila lej pla la bun sinru pidang set ne buri wei ne ar ngakwa ban ong pi ki lej tu lut baro wat buri hangta kacing kemen jong pi kan chlei shu shu namar ba pim buri akmat blei pat akmat ki para brio bat gabakat du kebalai utu ulong kepa mene wong kajinya ngap mar keliang hawai hagan ke juk jungi ngila bun palat kisur bat kijing sawah la kamnyar ki briu ki bala ban sengap jar bat kebagong san shu ban sengap iwe dedi namar kata kadau ke haba ulok uong si kentin kalok kapan pai Argentin pada bagi mi pa ki ajing kren ki ajis nang si senten ki kun ki jubab sausan sentences dei kan ne ken ka bapan pai pen pra ya ka yeng ka sen petu pat ya ka yeng ka sem hana saret bukuj u Joseph usngap jar takadaw lakot ru yu unong trei ubajar jar namar ba ulong ubriu ubasngap kamari aru kadai ke basngap baru jisuru umuk sajong ke jingap usngap ke jing ta ublei ukpa ban wan nong briu ban syayap bat kidu ke jing le jing kap jong jisu baro ti para Kristen be je hato ngilong mo ki Kristen ki basngap iwe hato ngi sngap mo yo blei hato ngi sngap ya ki hukum jong kabalang ngatarai hakane ka sngi balai po jong ke sinya thong jungi ban puson ya ka Portland bakhoj manta ka sngi u Joseph bakhoj kam dam hakane ka sngi purom bakrau jungu u khot uwer yang abad jepi benlong ke Kristen kum mau ban nyokor iwe bat kam tam nyu blei ban nom buri yau blei ne ya kimen ki parai ki bayeng kasem bat kapalai ban ngap iwe bat kam tam yau blei sa shipos ngi ngila poisya ka yom paskha te dongin ya duriap ken ban le ikini ki lightly kenang ba ngiru ngin mi pat na kita kicilong bas niu jungi sya keborom jong kecing ba enjero ya Jesus Christ junom la junom amen